Ko jingduk plengpa longka jingtim, nadu na khindeu imat hadu habneng. Habafa kren iapa yam donba sangap, habafa yathu khana nang shahben killa. Ko jingduk fa la shah niyo ben, nadu ingkur hadu ing kha, iapa yam don bayed satia, man ka sengi iapa kin woh kin krenthlia. Ko jingduk iapa ngala isi, hinre yanga pa nang leh yed, langa phet fa nang wan be, langa leh kiar ruh pa nang wantur, ko jingduk baro ka pirthe iapa kila isi, tang ban pe tiak ruh iapa kim kwah yohi, ko jingduk pa longka nong pinpra ing pinpra sem, haba plania kano ka kamyam don ka jing senggeus kem, haba don mapa ko jingduk shit nga ruh yam don jing giayed satia, shuya tim katuk shik tuk, uka jing kordit sat shano bangan late, ban shong ru jie ban yeng ruh kirdu, ban thiah ruh nga senggiu thaet, ban yaid ruh senggiul white. Marwe nga yaid hasurok nga pirkhat nga khoslay. Shisyan ha kawe ka sangingan sa iap thangan. Nalor ba biyet ban sa kapangka shitom. Ah ko jingduk balay yang ihadukat ne pa shuwan kaniot. Haba uba duku kot sangiu bhasha jing khawai. Baro kim lait kiyonga nga bungkam shane shatay. Haba kot yaseng ubaduk. Bunsian la iyo hitang iyaw chairman bard, nonggia tu khana lait nang tayam don bawan namar kim yo ka bambatik na, habawan poi ka ubaduk ba bella tang lay banay unsah, nang ta ken lumkin lang iya ki jain ki nepsha ing kurkin pa lait fay, ko jingduk pa long ka jingtim na du na hindu. Imat hadu habneng, haba lait jingiaseng pisa, jinga nguh yam don, kamin siem ka diyaw jingmut jingpirkhat ruh kasat, haba kut jingiaseng lait shu. Badmin siem ruka iapno, dei hangta ko jingduk phaka jingtim nadu nangne na khindeo hadu ha. Baneng ani ko jingduk balay fim phet no sha jangai. Shakrem shakro yam deishu banwan phai. Ko jingduk nai won shushangi kibala tirkhong lipa. Ki late no shakito kibala dap kapla. Hangta yaka baneng badka dujok ngin yo marshi powa.